Kahador basnong jayo blat dom ha kakak nyotrik unaitung arajar arpulai kalayo ban pun kup buram nyo samla dame ban merbha esbla ubla job ekatak maksiar ha gajingkon India Open International Karate Championship kubla long ha kanong ba Delhi ha kakak nyo bat khat pratrik unai jilio uni usamla da kajing trishtom ulayo ban khet ya uso jong gajing job bat wanra ek buram ek shnong hibro kowe La penkup buram minu samla do ba HS Marwen wari urang ba snong jong ka jayau la dom pelun. Ha ka jingi don lang kirang ba jong ka snong kilong kemelong kepa ki kun samla rengkat bat ki bahayang bahasem. Kani kadi kesian ke bening kong ba kum ka snong jayau la dom ba kalayo yau niu ukun samla bolawan ra ka jing job bat la penkup buram yu ke bedai bat ka karate. Habakran pat akan kesini nak yang orang ba snong ulong bagi samla jong ka snong jayau ki di ban buat ikan nuksa jong niu samla. Haga jengkren beginong tok kubor nak yang usamla dame ban merbha uloong boleh lekai nado udang don shumbash post nami ekarta. Shosho uloong baga jengil lekai kalong kebae bat habi nujor bagi wei pat gibriyo ge benabar kalong kebae namar kilong ki bakam biang bat ki belakam he bat kam jrong kumta ka syam jeng e bani kun bat ki. Ule kenturu iki para samla ki badan ne la ke jong kasap ba kim dai ban plan dari bagi di ban trishtam kenang begini ban khet ya uso jong ka jing job hak international kadai kasin ke beningkang ma ya gold medalist di koi mo li pi ka kumu pisam ki brio ki mana na sti malam bat ki brio ni pom ki ki brio bana sabar ki long competitive ki tough ka sham ka kam jinjar ka game ru bande le ka ki ba national ki lang kam suk hi kila ki competitive kita fisini ru tamba kila kam suk kila kam da sham jinjar san ra banda le kai de job iru ki bire shabar ki dan ka ki jinjarang ki la ajrang ba bini iru kam ya ka lang kam ya hap shu jinjarang ka sham jinjar kita hi ka jing sham jongati ka kam hi namar ki ngaban da practice ngaban biang ka practice ka ladang ila stop ka jing practice ka kam dunai ni ka jing ka speed ki ngaban kam ngaban ya practice bha kata hi kadan men champanai kan do ter bat kan yo terik hadali baru ebi kan bat nang Nepal first round bat nang Nepal second round bat nang Sri Lanka third round tu punya kenduk para India ha ke final te bangai lek ka final ngai khun nga yo nga score be point shwa dina nga score bang point ka long ar point tu nga ada ka nga through nga yo 3 point yo 5 ka tangkatai nga lek kai ba ka shimjin jari ban use ka king tang dak ti hap le kai namar ka jinjrong ki ba jarang kadang ai kini ke sab ngayo ani ro kading bangalen ka on mekle kar didu association hi lingbai sensei Stephen Leong ibedi non kai junga dia ka team ko jongi ngi don kibai jui le kai lang banshan damang denza nang tai ba hon ti jur ngu suban ai kuli sekretari ba man ngi don ka team work ti kani ka jing kan ibu hi ba ka pau ba ka on mekle kar didu association ka ding ba jing tu system ni tang ku chendai jing tu system jong association hi bro koi ding by president secretary bat ki members ki jongi tingi la man ra uso jing jing jam si hagani tingi yo south league gold silver mam kan ma ba shu bagi bronze bunteli tingi yo second runners up hagani ka championship benang shudam ngila prepare ma nama ngila prepare ma nadu to konot is sports festival ka ba filayu hang tu sai ngadi ka athletics meningkong mora bunteli ki medals nang tadi ka karate ba tinggal prepare na dulu tu kapor tinggal prepare kadang-kadang selak menyu kini ke jingjob ke bamen kini ka juai ka association dengan syubatai kindiat nomor ngi ka association jengi karate ngimlong gi association long gi ki pha tang lai ngut songut lesan ngut dingi pha tang kindiat ngut easily ngilak man ber na dong shidong ni ka association ngi pha ye expose ni pha saupo sanpo rupo nyopo ting kum ka tu championship ka barang syudap bagujaran ni pha propongun ti ngi ko ba ngin phan gi senior ngi pha bun gi cadet gi sub junior nang tai junior ngi namar khanang ba ngin yo e katalen ni ngi pha tang khnyan ngut ngi la ban ber kin ni dai sisi ngi la pha bun pat kala e ngi association ngin ber dan ngi ber nang si sajaru ngi sopo san pongut kala pu di
kat nu hajar tu ti ngijuk ngai kipat ti man bagi man ka snem pat ki don ki scholarship ing sipin ka association ki sikit kya ti ki sipin ngi sipin dap ki form ki scholarship bagi yo limba jong ka government ki scholarship ki yo man ka snem nadu kitu ki snem baladap adu minta te bun ki nak ki yo ti ki nak scholarship ti ki bun ki la cover ki jinglet jingon ki jong ki kan ta ngi suban aku beli ka government of Meghalaya minta te kala aktif initiative ngi te manus snem ngi yo ki scholarship ti kala encourage ti man ka baca dong ka sports di August mentala asnem naisnem ti ka government kala irap ha kunju ya ka Meghalaya Olympic Association ka bala tristem namta ban penkiu ka sports subha ban aku beli yai president jong ka MSUA ki secretary ki members ki bala tristem sya mar kumang i menta ki la liat satu ka talent han ban jit ki kena na paro ki district kan nga aku beli kerpang wa ka MSUA bagi nong trik kit kam jong ka ru kan ti thai hadin ka tu kan islam thai kari bak ka jebdu ngi CE ki klur ki ban pau ha ka Asian Games ki Olympic Games kan ding ba ka jing tri sing tam jong ki ni ki member jong ka ayu